Nga kynmaw sah ha jong election nyngkong 2003. Katno snem i neh i borti plastik. Hato ngim don eh mo pisa ban thied iwei i jaiñkup Khasi. Ngi ki MLA ngi ki nongïaleh election ngi pynbeit 30,000 ïa ki bapli ki nongthep vote. Te ki nongthep vote ruh ki ngop. Kaba eh kata. Ngi pynbeit man ka san snem, ki ngop ruh man ka san snem. Long mo kumne. Ko nong Mawlai. Ki nongthep vote nong Mawlai to long nong besta. Lada jop iwei ha tnum kali. Uba duk presto tung sha ba pynshong mat tang ha football ruh. Ha tnum kali. Phi tngan ngi shong shim na ka um kynting sha bneng. Ïa u trai te ngi ai ka um ngi ai da ka Sintex. Hynrei ïa phi ba shong na tnum ngin ai itu i bilor plastik ba rit. Tang ma lait ka ïap. Ka dei na kumne. Te na ka daw u trai te u trai.